Hato phi ju mutdur ne em ha kane ka juk kaba mynta? Don u briew uba lah ban bsa ïa ka longïing kaba don haduh 192 ngut ki dkhot tang hapoh kawei ka ïing. Hooid, ngin ym lah ban len ha ki juk jong ki dynasty ne ki juk jong ki syiem, ki don ki syiem kiba don shibun ki tnga. Bad ha kane ka juk kaba mynta, lada phi ïohsngew ïa kum kine, ïoh lehse kane kan dei ka jingjia kaba phylla ha ka jingïohsngew jong phi. Barabor ngi ïohi ha kine ki juk kiba mynta, bunsien ka lok ka shait beh ïa u lok, tang na ka daw ba u lok u ïaid kynthei ar ar lai lai. Bad bunsien ruh ngi ïohi ba u lok u shait phet na ka lok, tang na ka daw ba um shym la lah shuh ban bsa ïa la ki jong ki khun. Bad bunsien hi ka jingïaphet hapdeng ki shi lok dei na ka daw ba ki don hapdeng ka jingïapher jingmut. Paralok, phi dang peit ïa ka lawei Khasi kaba wanrah sha phi ïa ka khana shaphang uwei u briew uba kyrteng u Siona. Une u briew u la ïoh ïa ka nam kum uta u briew uba don ïa ka longïing kaba heh duh tam ha kane ka pyrthei ha kane ka juk kaba mynta. La kha ïa u Siona ha ka 21 tarik u bnai ba hynñiew u snem 1945 ha ka jylla Mizoram. U Siona u don 39 ngut ki lok, bad 92 ngut ki khun, bad 13 ngut ki khun nah, bad 33 ngut ki khun ksiew. Kine baroh ki im tang ha kawei ka ïing. Ale mynta ngin ïa peit shaphang kane ka longïing. Hato kane ka longïing ka ïoh ne em ïa kata ka jingsuk jingkmen? Kumno u Siona u lah ban pynbiang ïa kane ka longïing? Ha kaba sdang jong kane ka khana, la pyni ïa ngi ïa kawei ka shnong rit kaba itynnad jong ka jylla Mizoram. Bad na kane ka shnong rit kaba itynnad, phi lah ban ïohi kyndiang ïa ka ri Bangladesh sha ka thaiñ West, bad ïa ka ri Myanmar sha ki thaiñ East bad South. Nangta la pyni ïa ngi sa ïa ka nongbah jong ka Mizoram kaba dei ka Aizawl. Nangta pat la pyni ïa ngi sa ïa kawei ka shnong kaba kyrteng ka Paktuang Tuangnung. Kane ka dei ka shnong jong u Siona. Ha kane ka shnong Paktuang Tnanglung la shah ïa u briew ba un don lok palat iwei, lada u lah ban ri ban sumar ban pynkmen ban pynphuh samkhie ïa kita ki lok jong u. Nangta ha kane ka shnong la pyni ïa ngi ïa kawei ka ïingmane Khristian kaba la ai kyrteng The Lord New Church, kaba mut ka ïingmane kaba thymmai ka jong U Trai. Bad ha kane ka ïingmane la seng hi da u Siona, bad u Siona u dei hi u leader jong kane ka balang. Nangta la pyni ïa ngi sa ïa ka ïing kaba heh jong u Siona kaba u la ai kyrteng The House of New Generation, kaba mut ka longïing kaba thymmai. U Siona u don ruh ïa ka playground lane ka jaka ïalehkai lajong, bad nangta u don ruh sa ïa ka ïing skul lajong ba u la seng hi. Nalor kine u Siona u don ruh sa ïa ka farm lajong, kum ka farm syiar, ka farm sniang, bad ka jaka rep jhur, bad khamtam ïa kane ka karkhana dieng kaba u trei ban pynïaid ïew ha baroh ka jylla Mizoram. Ki khun shynrang jong u Siona bun ki trei ha kane ka karkhana dieng, bad na kane ka karkhana dieng u Siona u la ïoh shibun ka jingmyntoi ban lum ïa ka pisa da kaba leit die ïa kine ki tiar kum ki palong, ki miej, ki pen bad kumta ter ter. Ki kynthei pat kynthup ïa ki 39 ngut ki lok jong u, ki hap ban khie dang step ban pynbiang ïa ka shet ka tiew, bad nangta ki hap ban pynbiang ïa ka bam na ka bynta ki sniang kiba don ha kane ka farm sniang, bad nangta ki hap ruh ban peit ban ai bam ïa ki syiar kiba don ha katei ka farm syiar. Na kane ka farm u Siona u la ïoh shibun ka kamai na kane ka farm, bad na kane ka farm u la ïoh shibun ka pisa ban pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem jong u. Ki khun kynthei jong u pat ynda ki la wai skul, ki la hap ban kit ïa u khoh ban leit wad ïa ka pam sniang ka pam syiar na ki jaka kiba marjan. Bad kumta kine ki khun kynthei jong u ki hap ruh ban tong ïa ka um ka wah ban pynbiang um na ki bynta ki jingthung ki jingtep jong ki. Bad bunsien hi ka ïing jong u Siona kam ju donkam ban thied jhur na ïew, namar ki la don hi ka jaka rep jhur ha ka ïing la jong. Ha kaba ïadei bad ka thied ka siew ka tda, bunsien u Siona um ju leit thied sha ïew, hynrei u shu order beit na ki stok ban pynpoi ha ïing jong u. To ngin ïa peit mynta kumno ki para marjan ki kren shaphang u Siona. U rangbah shnong jong kane ka shnong Bakduang u la ong ba u Siona u dei u briew uba kham pher na kiwei pat ki briew. U Siona u paw hi ha ka shnong ka thaw kum u briew uba bha uba ju ïarap na ki bynta ki duk ki suk ha ka liang ka bam ka dih, bad u dei ruh u briew uba ju ïarap ïa ki samla ban ai kam ha ki karkhana jong u. Une u rangbah u la ong shuh shuh ba u Siona u dei shisha u briew ba la kyrkhu kyrpang da U Blei. Ki briew hapoh jong kane ka shnong ki burom bad ïeit bha ïa u Siona. Nalor kata u Siona u dei ruh u briew uba don ïa ka jingstad bad ka jingshemphang. Nalor kata u dei ruh u mistri ne u arkitek hapoh kane ka shnong. Une u rangbah u la ong shuh shuh ba u Siona u ju trei ruh kum u kontraktor ban pynshna ïa ki surok ki nala sha kiwei pat ki shnong ryngkat bad ki khun jong u. Ha ka por mynmiet pat ynda la dei ka por janmiet, u Siona u ju pynlong ïa ka jingïaseng ha kata ka ïing mane ba u la seng ban pyndon burom ïa U Blei ryngkat bad kita ki member lane ki dkhot jong ka ïing, naduh ki lok jong u, ki khun jong u, bad ki khun ksiew bad ki khun nah jong u. Ynda ki la dep ban pynlong ïa ka jingïaseng ban ainguh ïa U Blei, kumta ki khynnah kiba dei ki khun jong u pat ki dang ïalehkai ha kata ka phyllaw ïing mane katba dang ap artat ïa ka jingbam ba la shet da ki kmie jong ki. Haba la dep ban bam janmiet, kine ki khun ba kham heh jong u Siona ki la ïalum lang ha kawei ka jaka kaba kyrpang ban ïalehkmen sngewbha ha kata ka kamra katba ka por ban thiah kam pat dei. Bad ynda la dei ka por thiah kine baroh ki la leit sha la ki jong ki jong ki kamra thiah. Ha ka por mynstep pat ki khun jong u Siona ki hap ban khie dang step ban tong ïa ka um ka wah katba ki kmie jong ki ki dang pynkhreh ïa ka jingbam step. Ynda ki kmie jong ki ki la dep ban pynkhreh ïa ka jingbam step, kine ki khun jong u Siona bad ryngkat ka dkhot jong kine ki ïing baroh ki hap ban pynlong biang ïa ka jingïaseng kum ka dak ban ainguh ïa U Blei ha ka por mynstep. Ynda ki la dep ban bam ja ha ka por mynstep, kumta ki la leit trei ïa la ki jong ki jong ki kam, katba ki khynnah pat ki hap ban leit skul ha kata ka skul ba u Siona u la seng hi. Bad ha kata ka skul u principal jong kata ka skul ruh u dei hi u khun jong u Siona ba la pyndep ïa ka MA. Kine ki dur kiba phi ïohi hangne, kine ki dei kita ki lok jong u Siona. To ale mynta ngin ïa sngap ïa ka jingkren u khun jong u Siona uba dei u principal ha kane ka skul.